Kulish mana people log brok de jupet kersan ya kan ya channel mau benar te par log brok mentang wan ra HP bepen tips pi ya ka jela kai football hapo mau langwir te ya kan ka tournament na tibrukum ka mau langwir football invitation tournament arjar fly arjar arpo sau balapan ya da ka mau langwir sport club te menta ka ba khamsu tana de pi baro ki paj ba riu it football ki ba jupet football barabor hapo mau langwir te menta ka la poisha ka quarter final hak ba ka ni ka quarter final kan sedang lai sai ka si khandai direct Januari arjar arpo sau hak por chibaje no phai sngi te ka je kun kan long hap deng ka Shillong Ajong FC ka barinan ka klub ka barat ba na po nong ba Shillong kan kun bersa ya kan nong bri brother FC ka badai ka klub ka po nam ha po Southwest Kazil district te kini ki baru arti ki tim ki long ki tim ki ba klan bor ba hak ba ma pi pi da pet ya kini ki je ka jong kini ki arti ki tim ki long ki tim ki ba klan bor ba bro artli de kam tam ka Shillong Ajong ka de ka tim ka ba klan bor ba ha po nong ba Shillong ka tim kabaya kun haka Shillong Premier League bat kumjuru kaje ka tim kabaya yakun mentah haka Lumpung Jong ka I League Indian League te kumjuru ka nong bri brother ka de tim ka ba klan bor ba hapo Southwest Kazil district haka ba kidon ki player nong ba Shillong bat kumjuru ki player bari haka ba kidon hadu sangut ki player bari haka ni jela kai baradap te mentah la shay singin ya pet ka nong kidon ki player bari namar ba ka nong bri united ka pan klan ba man pelim ya Shillong Ajong la shay ka singi andre ka Shillong Ajong pat ka tim ka ba klan bor lupa te ka long ka ba janjar ka nong bri ban pelim nya page la sai mano ban kur ya ka jing job te ngakapan ya pi baro ki paj ba with football jong ka han Southwest Kazil district bro ka way kawan ban page ban kersan ya kan ga jela kai bersiuru ya ka bairung chispa san pau tingka ka bairung na kamta kan ne ban page ya kan ga jela kai lambar kan ga jela kai la sai ka si de quarter final kalong ka itna bahan mar bratli tim kilong tim ki bayar kat bor bat ki ba klan bor ba tenginya page la sai mano ban job ya kan ga jela kai te pin sawan ban kersan baro ban page la join smart page ki player ki bat bet bar la kai ha kan ga singi kam tam la sai te parlok bro ka bak ban sotna de pi la sai ga singi ga long ka bas ngotna ba hadu kata kata la piwan ban page ya kan ga jela kai football ka bahe hapo molong wir namar ba lai sai ka fi ka don ka lucky draw ha ka ba ka lucky draw ka bani kong pinyo san pho hajar ka ba ar pho hajar ka ba lai shi pho hajar ka ba sau san hajar ka ba san hajar ka ban ru san hajar bat ka ba nyeu ru san hajar tingka de ka dot tiket kalong san pho tingka ka we la da pitit ar spa tingka pinyo hadu san teli ki tiket te ya ki tiket en di tang ha ka te ka sngihi ha ka por ya kai enda lawai ka jela kai football te entry fee jong kan ga jela kai tournament football ka de bech pasan pho tingka te nget pin sawan pet ya kan jela kai bat pin sai chimentaru ban tit ya kan ka tiket la kidro ha ka san pho tingka pin yo a san pho hajar tingka kan no ka jing mentoy ya pi bawan pet jela kai football pin yo a ya ka pisa san pho hajar tingka ha ka te ka sngi te nget pin sawa tit ya kan ka tiket la kidro ban chimenta bat ya ka tiket la kidro en pen kai adalah dap kut ke jela kai football te saap hadu da kut ban benai ya kinong job na menta kan ne kan lucky draw te ya simenta baro ki parlok ki bas ngoten ba ban tit ya ki tiket lucky draw ban persang ru ya kan nasib jong ki kenang ba pin yo ya ka pisa san pho hajar tang ka ba tiket san pho tingka nginya kan dula syai ka fi hapo maran sach nat mau langwir ka jela kai ngastang be chibaji steng tek te sawan biang por kenang ba pin yo ka jela kai nadu sedang namar ba jela kai kalong ba itna ba hadu kata nganget pin yo ya kan ka pisa san pho hajar tingka te nganget ru ba pin sa ihun ya kan jela kai la sai fi jela kai football ru titang kan ko blay shubun sawan ban kersan pan pe ya kan jela kai football ka ba hedu hapo Southwest Kazil district ko blay shubun